Ka People Democratic Front, ka party kaba don lang ha ka sorkar jylla hapoh ka jingïalam jong ka NPP, ka la pynpaw ba kum ka party ki khuslai bad lynga lang halor ka jingpynslem jong ka sorkar pdeng ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Working President ka PDF ba dei ruh u Myntri ka tnat pynroi sor u la ong ba kum ka party ki la dep ban bud dien halor katei ka bynta. La ong ruh ba kum ka party kin ap shuwa ïa katei ka por ba la buh bad la kular da u Myntri ka tnat kam poh ïing ka ri, u Amit Shah, ban ïakynduh hadien ka election hapoh Delhi. Haba dei bad kane ILP kaba baroh baroh ki la ïa sngewthuh. Baroh baroh ki la ïa kwah ban tip kaei ba jia kaei ba long. Ngi ruh na ka liang jong ka party, khamtam ma nga Bah President Bah Bantidor, ngim ïohthiah ngim ïohdem katba kiba tip kaei ban mih na kata ka jingkynduh hapdeng ka sorkar India bad ka sorkar ka jong ngi. Bad ka jingpynslem ban khot na ka liang jong sorkar India ruh ka la pynduhthiah duhdem ïa ngi. Ngi ha ka Sngi Balei na ka liang jong ngi kum ka party ngi la ïakynduh ïa u Chief Minister ban pynpaw ha u ba ngim sngewtynnat ïa kane ka jingpynslem than na ka liang jong ka sorkar India haba dei ban khot ïa ngi ban ïakren halor kane ka issue jong ka ILP. Bad katba dang slem ngi sngew kata ka dang pynbitar ym tang ïa ngi, hynrei ïa u paidbah ruh kumjuh. Te ngi la ïakynduh ïa u Chief Minister, ngi ong long kaba long ruh dei ban buh pressure ba ka sorkar India ka dei ban khot noh ïa ka sorkar jong ngi ban leit ban ïakren bad ka sorkar India namar kata ka issue jong ka ILP kaba long kawei na ki mat kiba ki paidbah ki angnud ban ïoh. Te ngi la kren ïa u Chief Minister, bad u Chief Minister u la ïathuh hi ruh ïa ngi ba u la shim khia, bad u ong da la jong u la wan ban ïakynduh ban plead ha u Home Minister ba dei ban ai noh ïa kane ka appointment bad ka sorkar ka jong ngi. Te na ka liang jong ngi kumjuh ruh bad ki colleague hapoh ka cabinet bad ka MDA ruh, ngi khmih lynti ba ka sorkar India kan khot noh namar kane ka issue ba dang sah, tang ba ngin ïoh ban ïakren ngin shai la ka ILP na ka sorkar India kan ai, dei kam ai, ngin sa shai tad ynda ngi la ïoh. Te kum la mynta hi ruh ngi kwah ba Chief Minister un kham long aggressive khyndiat bad ka sorkar India ban ïoh kloi noh ïa kane ka appointment. Bad ïa ka jingkynduh jong u ruh ngi la kylli ïa u CM ba nga leit ban ïakynduh ban shu brief ïa u ba hadien ba la pass da ka resolution hapoh ka Assembly on ILP. Brief ïa kata ïa baroh khoit, hynrei ïa ka discussion ngin ïakren bad ka kynhun jong kaban leit kynduh ïa u sa shisien. Dei ka discussion bad u CM bad u Shah kam pat don, namar ba u ong la leit ban highlight ïa kaei kaei ki kam kiba la dang leh na ka sngi ka jong ngi. Kum katu ba pass hapoh ka, da kane ka resolution hapoh ka House ruh. Hap long aware kita ïa baroh khoit. Next ba jingkynduh ba dei kan long ka discussion hapdeng jong baroh ka, da ka liang jong sorkar.